tiếng ngam xem lấy ý bà kỳ cần thê trong cái đại bên rêu chúng nghi kỳ tiếng cùng bà tiếng mẫu phiếu ý bà cần thê chúng nghi kỳ tiếng cùng bà tiếng tàu bơ rêu bà ai chính ujor đấy nga phiếu ý sẽ bà kỳ cần thê trong cái đại bên rêu chúng nghi kỳ tiếng ếch cùng bà tiếng tàu bơ rêu bà ai chính ujor đấy nga di mo oi kini bati thì tiếng na kadau balay ngarong am tip em tiếng na kadau balay ngarong am tip bu udan benta kita kam salak ngay ý bà phi bon kia pos yang ikwa yang bangan long bangan dia konia ka MLA election how arja pupra ngang nong phi ngam don jingmot ikinia ngam don jingmot da ka buram phi bar kho ki badon ni kan jingmot am wang no na ka jingmot khat jong phi kam don jingmot yang yakini ki ke bro kho na mara balai bangang ong phi ngakwa perskoto phi ngakwa chuam ni kai phi ngangan ong phi tangkat tu kabangang pedi phi ru ki babun ki bala bisini yo bisini ki aidaw hana ba kani ka jingkran po ka jung u kala kta ye ki khlung khna kala kta e geru kan thei na ajing ujor ha ka tuka commission jugi kan thei ngang ong tharai ba utu briu la khambyang pha imat ka prakhat perdany tiếng ngam xem lấy ý bà kỳ cần thê trong cái đại bên rêu chúng nghi kỳ tiếng cùng bà tiếng mẫu phiếu ý bà cần thê chúng nghi kỳ tiếng cùng bà tiếng tàu bơ rêu bà ai chính ujor đấy nga phiếu ý sẽ bà kỳ cần thê trong cái đại bên rêu chúng nghi kỳ tiếng ếch cùng bà tiếng tàu bơ rêu bà ai chính ujor đấy nga di mo oi kini bati thì tiếng na kadau balay ngarong am tip em tiếng na kadau balay ngarong am tip bu udan benta kita kam salak thì đi na ta kadau ngang ong phi tip kat no nakapor sa kapor kat no ngakwa be ban solve begini problem mo ngatip bagi breu jungi kidang piet kim tip an kim sngotu handre ki khenyenga bapo adu rata ki khenyenga uba ani teng ang chuang phi tip ba wat ka tengah jungaru mensuan ni hakapor bang susngap kumni am ka ko bahai nga sarong bahai nga handre tat habang nga ngala ong be ngan klat no ipha ka mesin junga am khile kat ba famon hakata por kas ngotho bakai kas ngotho ba kamla te banle ye tikini ki breu jungiru ni kilong kumni hi kumba nga ngalong i ka tengah junga am nga i hadu kata iki namar balai habang athaw ke institutional Nada krendon nong peng ngali pertahari klau nga ka YouTube channel junga am long tik kumbanga ngadi ubri pertahari klau mo bedo ngali pertahari klau Henry kita ki beyo sngawi ka sur junga haba ki yo sngaw junga ya ka sur junga hari klau kisakan tho enga kispan ab jingriam enga kisakano enga habanga nga ya jengai ba nala sinong lathaw tebele phi ko wan skap lorni nga kadim de ngata henry wala katar kim skothu namar balei ladanga timsi asnong phila ban kem bat penstom nga ladanga timsi hayo phila ban kem bat penstom nga ladanga timsi aknono jaka balamana phila an penstom nga kemut ha social media phi complain sngo thik kumba thaw ka kami ukpa jung utaw bo ujor ha kataka commission uni ubriu imat udi bodon jing tak khli imat udi bodon jing duna imat uni apa ni bodo ba ai jung ujor to pet to ujat nong besap te uni ubriu te udi bodon jing duna imat de ba bu ai balang nongwe ngamtip di bu aj balang ni bu aj politiks ni bu aj kor ni bu aj jat ni bu aj justor ni bu aj eyur ngamtip tang ba uni ubriu kamde e ba ukuran halor jong kata ka jing sakta khlung khna lani ka jing sakta kiru thai kani kadai tang ka jing kan chot jong namar ba ula snokta apalat ia kata kajabing jong lani ula snokta apalat ia kiskor jong ulas nguta apalat kamasim jong tiena kata daw ngang ong lada nakapor sa kapor ng ong ipi
พี่ไอจึงอุจวรพี่องบักกะตาอีกลุงคณะงางามชิมลาชะอีกคลุงคณะบันเป็ดอีกYouTube channel จงอ่ะเตียวอีกบลาเฮงาองเลดาพี่เป็ดกะมอนสงบหาจงพี่บัดเป็ดกะจิงสงโทบัดกะจิงประคัดปุซอนกูจงพี่แต่พี่ไอจึงอุจวรอีกเพลงอายุปัดkata ka komisioner dah kuan bisyare ngate haban na kapor sa kapor ngal dep krani kini te lada phamias ngotho ekten khasi te kamot lada phamias ngotho ya khatin kran di khana junga te bale phaya pet pat namar ka YouTube channel te kam dere jong ka kami ukpa jong pha ka YouTube channel te kam dere jong ka kami ukpa jong ka mekhalia ka YouTube channel kam dere lia jong no lia jong mele jong MDC jong ka balang jong dustur di video mas ngotho ikata kan le PUBG kat bangimon ile Free Fire kat bangimon ngile ludo kat bangimon ngile house kat bangimon ya namar we ha mobile telia ti ka anchnong kamla telia ban khangi ya social media ha phiakop ya kapeleng ayu te kemol ada phikran tang ki anchnong jong phi telia ngatip ken ba phikang lat bi tang ye ubriu la jong la danga ngali chongkha ka we snong ki ongi ngau so snong la danga ngali chongkha ka we snong ki ongi ngau unong we namar mele me de tang u chongkha mele me de tang u nong we sisngi buan poi khang ne snong ngala tip ba kita ki an me khalia hi borobor hi em ki pen podor jadi ki pen podor ya ka jaj bru lajong bat ki khanglat ibru lajong ban kiu te phia karan ni ka an peleng ayu ken habanga ngam don jingmut chu ikni ki an ha kan ki jalam me khlia jungi namar ngatip sispa na spa persen ki briu jungi hi ki badan ha kabor ki penting ibru lajong khnang bakin yo sansar bat kin yo le mon henry phi ki bangai je ki tonangi kat kin nia ha ba phi kwa yanga ban pungo ngan ko ngo i phi kabha bangayap lia sto kabha bangayap lia sto ya kabangan iem kum usiem bam to bam thim thok syukur yala ka jat ka khong yala ka do asnam yala ka it ka hima yala ka kor ka jat kabha bangayap sto dang suk bayap na takada ngang aju ujor selia ngang ong ipin da ale nga ka live video te sakhot selia hakinu tu society jong pi ngan le be ka live video kumbang ale bang akran matane ngan le hno hnoru pikot inga ngan le ka live video pikot PlayStation ngan le live video pikot pokon ngan le live video pikot hno hnor ngan le live video pisto namar ka court work Supreme Court kam sim lakhang yangi bangin le ya ka video lada kino kiba penting kiba pensmit kiba berngam mingi ngi de bandring de ka video iki kata kade ka kebangi gitu bersngoto kat kum kajing pensngoto na kita ki nong bisyar hapo Supreme Court tikini ki hakri jalam me khlia jungi balai kinang penting yang obad dong todong kamut ngang ri buru bom tip an ha ngade buru bom tip an habhoi utabo ajing ujoringa duina bhoi habhoi kakam to kakam them kakam syukur kakam lute yakin kalikit masih kalikit siar kalikit seniang kali baru khaj dia kagiat baru khaj dena bhoi kumno mli ran u ajing ujoringa ngang lute kumno lia kamai jong uta u basa sa bhoi kumno kinong bhoi kumno kinong bhoi kim le ran kum ya uni ubriu ubasa sa boy uwan aju ujore nga ngali tur meno ngali pendik meno lia ikta kejaka putai jong kinong boy ha ngali bam li di nglayu kamai nang kinong boy ngali penwit i kinong boy ngali pendik ya kur kejat jong kinong boy ngali kta kata kecegit jong kinong boy wal dangatip ba bun kita kecegit bean bun kita kikambean ya boy ngamuslia ngam kta ara balai pada uta uban sa aboy udik ya kajeng keren di khana jonga nakadaw balai ngam sngotho relia ha lada usngau ta faduk ta balai lia umsyu apil bet dakawe ka kata ka case bet ha Supreme Court ne High Court ne hapo hakano no ka court lia badai jong kariti sencar jong kari India lada wai district court ngatip tang hamekhalia da wai High Court ro nang kontrol da ka sarkar mekhraya tela da usnotov lo atate apil be ru Supreme Court kin lia ngini kendo hawa biang lia ha
boleh ngapok dor haduk kan no lia, ngapok sendang haduk kan no lia, ngabe haduk kan no lia. Ha? Pas ngomong tangi ki banganga keren. Namar hame hari India hi lam khangri ngi bantim si.